Sashi bat hakani ke video ke ba menta ke sengi ngan hikaya pi ya ka wei ka lat ke ba pinyo nong hima pi ti lada ka MS Word ke jong pi kam tre kam shu pila ban le ya kani ke wi ka trek ke ba ngan hikaya pi ti lada pi pat kershan yang ite ke ba pi subscribe ke channel pila ban le ya kata da ke ba pi knyot uni u subscribe budam hang ni bat kumju ruban knyot ke bell icon kenapa pindup yo iki video thamai ke bangin sa update na kapor sa kapor batu mentang ini pe yakni ke video hangni ngan hikaya pi ya ka rukom shna ya ka MS Word alternative hangni ngadon lightly ki file artli na ki deki folder ka we ki ka HTML document but kum kani ka ju hi ka file ka ba POE hakani ka MS Word an shna but kani ka di ka ta ka bang ongi pi but anda pila print kan long ha ka ju hi ka rukom ki border ki biang but baro ki long thick kum ka balong ha ka MS Word dimentangan play kani ka file kanang ba pinduk UI ya kani Andrei ngala dapat play ho browser Andrei ban pi pada pi ba kali ka file tengah play sa sisian uniu sentiu badon hang ni udai uba ngala shimna uniu folder bat kani ka area ka ba pihak banbu ya ka file bamut uniu folder uba thamai om padon ai tiga bangan pen iya pi menta kalong hapo jung new folder an shna ya kani ka file haba ka license jong ka MS Office ka kut no te pinam la ban trekam bat pi de da kani ka trek bang la hikaya pi pedon kam da ka notepad sa save kani ka file ka rukom jong ka HTML bat menta ya kani ka file ngan save how to folder ba pila i mene ban ai kerteng ka Word tutorial alternative arajar puai kani ka kerteng kan pau how browser anda pila play kani ka file kani ka Word tutorial arajar puai kala pau Henry kan padon ai nama bang impat deban code harum jong ka body tag pila ban ai nangkong ya we div tag bat nang ta padis ai ka class inline ya kani ka class ngin sa bu ka tu kani ki jingdon kam kana ban internet ka file bat sa sisin harum an ai sa ka we ka banta jong div tag barang ni ngan ai class text area hadin mapila ada ban ai ka text area pila ban ai ya tag jong h1 kani ka day ka heading save ya kani ka file but refresh your browser pin salap ba kapau ya kani ka jingthok kani kampat long pura ti mentangin design ya kitu ki class pila ban ai kani hashwa jong ka head tag tani pila ban ai hadin jong head tag ru ka long hi hakani ko video ngan IP ba hadin jong ka head tag ai ka style bat ba pide ban khang ru ya kani ka style tag nangta anai ka class inline marashwa ka tang ashwa ka body background color ngai gray terpipe ya ka background kolong gray bat menta ka babut kolong ka class inline hakani ki inline ngan ai ka alignment self
bat kan long center ke background color ngan ai ke bali nanta ke margin ngan ai node kan long utuh ke padding ngan ai node px ke pemut pixel nanta ke width ngan ai sunspa kendai pausan pixel kababut ia kani ban kan ban saka height tiga width ngai kani sunspa kendai pausan pixel ka height kan long traspa saupo r pixel nangta save ikni ke file anda pilih refresh POE ba kawan pedeng bat mentangin design kam bahas susu nak ba ai saya ke style jongka text area hang ni ngan ai ka text align justify makin long renti ngadiang na mon nang ta padding ngan ai shipho px khatsan px nangta shipho px iban board arteli ngan ai bang shipho px bat sa shisin ngan ai kajuhi shipho px nangta kawan saka font size ngan ai khatsan ponsan px save ikni ke file anda refresh POE ba ke border hadi nang tapan harum jong h1 tag ke bomot harum jong heading pila ban type p nu p tag utho ya ka paragraph nakani ke benta ngan shu copy kini ki kentien ka ba pipat pila ban type ya ki kentien ke ba pi songdon kam ban type ba ban print Hakajing sisa ni kidan r paragraph an copy kini baru an paste sisa kini ke benta ke ba ngatrekam bar anda la save bar refresh your browser kini ki r paragraph ki long tang si paragraph andrai kumno ban pia paragraph kini pada pidai ban aya u br tag api tang sisien pia tang sisien rei tiban ai arteli save kini anda refresh POE ba kami har paragraph lada pidang sngodon kamban ai susu ki heading pila ban le kata bat kumjuru yaki paragraph hangni ngan pen long style yak new tag jong h1 ngan ai text align center kenang berlong pedeng baru hadin jong kani ngalah ban bu usu ki paragraph lani ban ai dakadur hadin jongka dia kiju ki break tag ngan copy ngan paste yang ni bat ka babuat ka long ngan bu no dakadur ni ngan ai ya ka image tag barang ni shua ban shime kadur di ban shna shua ya way folder bar ka kerteng jong di folder ngan ai kadur uju sentiu bangala pendon kam ka file ka bala dap shna ngan shu copy nang ni ban ngan sa paste how to folder jong kadur nangta ya biang sya kabenta jong ka coding hang ni ngan ai dur nangta slash tiukulam.jpg nangta save yakni ka file bat anda pila refresh pinyo i baka he bhagan kadur tekum no ban penredeka
PI ka width 100%. Save ba refresh. Pin sayu I ka dur ka ba biang kat kum ka jing don kam. Pila ban penhe penrit ka shong hapi ya kata ka shong ru ka jing start ka jong pi kum no ban penjana ya kini ka kam. Hadi nang tapan pila ban bu shushu ang di kum ka heading sakawai ko dia. Pila ban ai heading 3 dan di pila ban ai heading 2 ru ya kata compare. Amar ka jing ya pair jong ki heading 2 heading 3 ka long ba ki heading 1 ki ba kham he heading 2 ki ba kham red heading 3 ki ba kham red. Ka shong ha ka jing don kam jong pi ko am kinu ki jan pila ban jet apa deng jong kita. Bari ki ju ki benta jong ka paragraph man shu page sang de mangataj pantai. Badan anda pila double refresh. PUE ba kila biang kum ni kumba ka di ban long. Tia kani ka file anda pila print kan wan hi ka dur jong ka A4 bala tapi kwa ban long kum ka legal size ya ka taru pila ban comment haka comment section harum. Tia par long akan men pi tanal kani ka video wat klat ban like ban samem shiki way kam tam pin subscribe. Deshibu.